Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kakenhun jong kami Galia Asha Workers Union ha kasiterek uyayong arajar at pulay kalajit thamai biang ikinongket kam ha kajingelang kabala pelong ha community hall jayaw si aplum pelon shilong bat ha kani kasngi jit nongket kam bathamai kinong tray Asha na keleng ki district jong kajela kilami renti ban pendap ya ka community hall ha kani kajingjit nong ilam ka kong mira jun mersing kala sajit biang kom ka president bathamai jong kami Galia Asha Workers Union nalor ka kong mira jun kabasya jit kom ka president na jit thamai ru ya ka general secretary ka kong badahun shisha dekhar bat ka kong Fiona Liza kom ka treasurer ya kini barok laingot lapan scam do ba play la tiu so obadu advisor jong kani ka union haba ajing kran sha kilat pathai khupor ka kong mira jun kala ong banang ni shakmat kum kinong yalam kan bu din biang hi jing dawa ba ka union kala bu ha ka sarkar barem ban kan tiu jing siu kinong tray Asha Shu kalai thu bahadu mentai kinong tray Asha ki badan kumba pra hajar ngut habaro kawai ka jella kilayo jing siu ba ar hajar tingka shibnai ba nriu pun riu tingka shi sngi kumta kum ka president kala bu ka thong man pen kan mau biang sha ka sarkar balada ja ba ka sarkar kam snap ik jing dawa kinong tray Asha kimban si ban mi sha surok ban penong ka jing khi lani wat ban e no ya ka kam bagi tray Badang kong aso bangan ai bu lu belai ikijung dan kat kijung kat kunjuk aso bangan pak ikijung ku belai sabaro khat ki Asha jang kami gele Sydney ki bala penjob biang yang asa sisian bangala ban long biang ku presiden ke batmai jong kami gele Asha Workers Union ti ka thong ka hat ma te ka bangadon kolong ba kumtu kumbah kisem ki bala adep nakaliang jonga ngaju alami ki Asha bangin letpan ya ka pisa nakaliang jong state government bakin kentiu mo namar ba pisi tang arhajatun ka hagsi banai ke basang dot nru ka sisi tingi suhu bagi Asha jangi kinom la hidu kin unta tingi la don hiru ke cingakran bat ki health minister ki bala lek ki barim mensua kum iba al hek nang tai James nang ma dia nakalin jongki kila pular ki ong bangi ngil examine suai ka kam ke jongki Asha kalong kumnu dia haden bangil adep examine ki ong ngin sa aya karaya pi bakat no ngin la ban pentu dia haden katu nakaliang jonga ngala persang bangan budin rega klempoi syai dia kathong jonga kalong bamenta hadin bangala ayo ban bat beng kum ke president jong all megili Asha Workers Union ngan hab ban penken mau yo ke state government ki jongi halor ki jingya kran ki bamensua bakadai ban penkiu no ya ke jingsiu jongki Asha nakaliang jong ke state government kata hadu menta nakaliang kapending dius te kanom dadon syuri ho kidang don ki jaka ki basa akut kendiat konsot ha kabede bat ki MMBS ngila ya kran state ha kabede jong ke NHM bat ke department ki ong kapisa kala apoy istang bangin ya pelaj no hi jangan traition kin sa pelaj no hi kabede bat ki pending dius jong ki sem ki baladam kacing ka bah kamat jong ki Asha ka banongkong kadehi ha kaliang kapisa ka tengka namar kacing trai kala along sebapalan kala ka duty kala along so heavy na kabanta jong ki 24/7 hours ki haban le ka kam ijing siu ilong idai beji incentive na kaliang jong ke NHM dia la ki trai ka kam ki yo la da kim trai ka kam ki nom la ban yo pat kum churu ki don ki kis ki baki Asha kilong ready ban trai kilong kulai ban trai rei na kaliang jong ke department hi ki hal department mo kum ki VHND la da na kaliang jong ki bla ban pa ki staff kum ki NM kabut ki Asha ki nom la ban claim ya ke VHND incentive dia kabut ke jing yo jong ki karit sebapalan di takadaw ba nakaliang jong ngi kwa ba state government kanang le ai ba kanang happen he su ha ka bayadai bat ka jing siu jong ki Asha nang kinang la ban trai kampai kata ka thong ka bang ong epi nadu mania ka thong ka ba hakmat jong ha kalong bangan ya le ban pen kan mau no e state government halor ki ai ki bangi la adep ekran mensua kidang don ki minus ki bangi ekran nadu jong al hang bat kum juru jong James ya menta kala di kapor ngi bengin pen kan mau no kat kum ki points ki bangi la adep ni ekran mensua bat ki kular ki jong ki ban pen kan mau ki nakaliang jong kami Galia Asha Workers Union hak banongkong ngi ong e state government bakan penkiu ki jing siu ngi klembu kono gador ya ailat ya ke government hi bakan jet lane bakan perkhat kat lu kala ban ai mereka bakan klem ai kumne ladang ya pet ke kum ki dor jo ke jo bamenta ni so bangin dawa bet kum baknai hajar ai ha ga shi balai kenang bet Asha ki la ban im kum balai spat ka ha sisi ni ban sengin haban mi shamandan lane ngin ban sengin haban sangya na wadi gi jing trai kamru nama ke duty kala long so heavy ngi nom la shi bangin trai kadangin trai tang ya ka kam Asha kamut ki Asha baro khat long kinom la syuk ban pendap ki jing don kam ki bahayi ki jing siwi baret dia la dangin nom trai ki kam ki chong ki ru kadai ke duty ke bamaki ki la abu ki ai bai order ki Asha ko ot ki ong ki Asha ki dei ki nong trai man so ba nrai man tai ka kam pat ki syu ai bet da ko hukum ki Asha bekin hak ban le kum ta kin hak ban pendap kum ta hapok kata si la ni hapok kata kenta
Conference ke Bamenta kadai ke conference ke Basan jong ke Megalea Asha Workers Union. Kemudian ni conference kadai na barokot ke Jalan Megalea.